Shubor nakaslem jong unongsan hima. Katulba kabalong gaway ni kiseng Tremons ngobha kala pelipat ba ya kajinyalek kai football ha umroy kum shibenta ban aimen sim ki kon samla katany ha ki kam yalek kai sports hagani kasngi lawan banya don lang di kirang ba snong katany umroy lembaru MDC barim ko umroy constituency uba Albinos Lingdo nangta uba PB Seliang sekretari ke senjuk kirang ba snong keribhoy kinongelam ke HYC bhoy rembong circle bat kinongelam ke tulba central body hagani kasni ne kalyang kire rang ba kila kintu ya baro ki samla ban pai khamat shiki kamyere kai sports ba pher badru ban kinteu ya ke jingnang jingtip jong ke ri bat ke jat benreu khnang ba kalawai kan long ke ba phu ba peng badru ke ba jom hagi babun kiliang ya kini ke program la penyait u presiden ke tulba eastern zone lembaru sekretari ke tulba eastern zone usamla damio lamari bat kirkhot jong ke seng Goban ai kublei ya kaseng tulba kawe ne kiseng ki bala paunam haga ni kejela kejengi lengwa ki social media ngilu i babun ki kam pilale na kabanta ban syakri ya ka imlang ka salang haga ni ka jela ka bi kejengi tinggi semuturu ba kajing organize jong ka tulba eastern zone ya ka ni ka football tournament kalong kawe kajing tumu kejengi kalong na kabanta ban yarap ya ki long ying long sem ki baduna kayo kokot ban shna ying shna sem na kamata ka jongki tingi semutu baganika tournament kalong kun ka charity program haka bakin penchna ya ka wei ka ying ya wei ilong ying ibadon happening ka jingduna ha kayo kokot tinga kami lenti baganika jingtumu ka ba ka jongpi lengba ka ka tournament kanlong ka bajok namar sisini bangile ya ka kam ka ba kalenti kapli na kabanta jong kita gi bodon gejing temu namar ka kentin ka ong suk ki baan ban ye ki basim tega kimi lentiru ba katulba lengba ka ni ka tournament ke jongpi pila ban pendap ya kata gejing temu na kabanta ban ai gejing snaying ya kita ya kata longying ka boduna kayo kokot ile iye ki ni kisdam ki bladap pila dap ban pisna ya ko ka longying hangte pot nonglung bat menta ka don pat kawe ka jaka ka bakila tumu bansna tenga kami lenti banagaliang jong kinong song snong nagaliang jong kirang ba nagaliang jong kinong ilam snong ru bangin ni ay keti ka mon keti ka diang bat ka ni ka sentul ba na ka menta ka ni ka charity program ka jongki player ki jongi juga layang hakmat ka jongi baklem ka jingdon jongpi kum ka senhi minamla ban pelong ya kene ka tournament bat ngangek scam
baling ba ka jingdor ringkat ka jong pi ngin nang la ban peniai om tang ban takasgi Henry hadu dakut kene ke tournament bat kum juru kat ba kidang don kapor bat kisgi nginang la ban peniai kum kine na kapor cha kapor kham tam bangin la ban sei ya kita kisamla ki ba don saya kata kasap ki bala ban peni ba kum kathan ka dong jong ane kathan ka jongi hangne ri bhoi ro i don ye kita kin player ki ba don saya kasap ba kila ban peni nang ne nai ne madan ni baret hadu ngina poi hadu ki state level bat kum joro hadu kari hi baro kawai ba kasem to ba sadai gawai kasem ga bala tre sitom ga bala ya da gawai kasni sha gawai ga por ki ga ba sibun ki kam ki ba bha ga jongka ki la le hak ne ga than bat ka dong ga jongi blei dang gur khu ya kasem to ba barang kiu shaprang shai irak ban no snyang na banta ga ri bat ka jaj ben riu ga jongi ka jing pen ron ga jong kasem to ba ya ga ne ka tournament lese ga dei na banta kajing bha bat kajing miat ba kumno ban telun ban peni teli biang sai sen pat iki kun sama ki bodon hakani ka than ka them ripoi ki jungi ba kajing ila kai football lang ba kan ka tournament kan wanra kajing pen itu iwei ki parlok da kawai ki chaka sha kawai ki chaka ba kumno bangin ya don kawai kajing it kawai kajing teli bat kawai kajing burom mar keliang bagi semua mentah ni don arteli ki kenhun awai kenhun juk turba awai kenhun juga SNYC te baru angkremen bagi ni arteli ki tim kinle ek bahatam kum kini lam ban pek hamtam ga bahakemet kasu kesan ban pek hebon teli ki bentam na kam tajum halang ji pai ba ju sino bagi nai kubre ek li arteli ki tim hak ne pol bagi jele kai jum phi ngaslo ong bagi jele kai jum phi kadai si benta na ke benta jong pi ke jiyo nong jong pi kum chena sport club kum ki player football bat si benta ke jile kai jong pi ke jile bol jong pi ke si kalau ber si benta ban perkhat nam tak ying ke baduk ki long ying long sem